Te kane ka snem jong ka jingkyrmen ka balang ka khot ka wer ïa ngi baroh nyngkong ban pynthymmai ïa ka jingngeit kaba skhem ha U Trai Jisu ha kane ka snem Jubili 2025. Kumba ong ka shithi na sha ki Hebru 11:1, pynthymmai ïa ka jingngeit kaba skhem ha U Trai Jisu baroh shi snem. Kaba ar, ka pynkynmaw ïa ngi ïeng sakhi da ka jingkyrmen ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingïeit, jingisynei, jingïamap markylliang. Gospel Mathaios 5:16. Ïeng sakhi da ka jingkyrmen ïa ka khubor jong U Trai Jisu nangne shakhmat da ka jingïeit, jingisynei, jingïamap markylliang. Kaba lai, ïasuk noh, ïamap noh iwei iwei pat ba phin long ki atiar jong ka jingkyrmen. Shithi jong u Paulus sha ki nong Kolosia 3:13. Kaba lai ka khot ïa ngi seek reconciliation, wad ïa kata ka jingïasuk noh. Ïasuk bad U Blei, ïasuk para briew, ïamap noh, ïasuk bad ïa lade, ba phin long ki atiar jong ka jingkyrmen. Kaba saw, ban leh burom ïa kane ka snem jong ka jingkyrmen. Ka Salm kaba 100, dkhot 4 ka ong ka jingsngewnguh bad ka jingïaroh ïa U Blei ha kiei kiei baroh. Ka samla ba ïeit, long ki samla kiba sngewnguh ban ïaroh ïa U Blei ha kiei kiei baroh. Kaba san, shakri markylliang da ka jingïeit khamtam ïa kiba donkam eh. Gospel jong u Mathaios 25:40. Kata sien ba phi leh ha iwei i para barit jong nga, phi leh ha nga.